Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ki paibanong shnong jongka shnong tuber kmai shnong kabadon ha East Jante Hills District ki badap da ka jingsosen a ya ki artli long gieng ki blamat ya ka jingdu no ya la ka yeng kasem ka bala sha bam shngam ha ki thele ding berhem ha ka met arpo trek ujile arjar arpo ha ka por kam bahat arsteng met senya ha ka arpo trek ujile arjar arpo kata tang ha po ka arpo sakenta hadien kani ka jingja ki paiba jongani shnong kilami ban penchna da ka yeng dara khanang bakini ki arli ki long gieng kin yo ban shong ban sa Shwashipor kat bakim pat yo ya ka yeng ka babiang bakin chong hinsa ki tai ki arli ki long yeng ki bela do no ya la ka yeng ka sam ki kenthop ya ka yeng jo ka kong diamond full sana bat ka kong beautiful sana ki be dai ru shipara ka dor basnong tuber kmai snong ha po ka jing lam jong wehe snong ki la pelong da ka jilang ka bakir ke ban ya phaliu jungmon kumno ban yarap ikni ki arli ki long yeng ki badai ki marjan marpa jong ki bat kumta ha ka sngiu blai ki nong snong ki layami ban pen kho ya ki syndrome bat penchna da ka yeng sher dara bat ru ki la pelum pelang ya ki tiar gitar ki tom kitam bala sha pun jelor ha ka ding na lor ki nong snong jong ka tuber kma snong layrap lang ru da ki nong snong ba marjan kumjo ki nong snong jong ka snong nangba West Jante Hills District hakabai dai bakani na kaliang jong menteri ka sarkar jila ba kermen chila ubulong ru MLA jong ka Kleriat constituency ula ajing rap da ki tensop yeng kat ba na kaliang jong darbas nong tuber wa shong cultural club ka seng kuntulang bat social sports club ka seng man bay wa shnong cultural club ka VDP tuber kemai shnong ka seng raj shnong tuber kemai shnong bat uwahe shnong barem ka tuber kemai shnong u Graham lingdo ru ula no jingerap kelut min siem Syah kini ki arli kilong yeng